Ban rakhe ka jingdap 100 snem ka jingpoi ki missionary jong ka seng Salesian shane sha thaiñ jong ngi, ka Shillong Province ka la pynlong shibun ki jingïakop bad ruh ki jingleh kmen leh tamasa. Ban ha ka 26 tarik u Nailar, da ka jingpynïaid jong ka Salesian Youth Movement, ki la pynlong ïa ka Inter Institution Centenary Matches ha ka football bad ka basketball. Don kumba 40 tylli ki team bapher bapher kiba wan na ka ïing Salesian ki la wan shim bynta. La pynhap pyrda noh ïa kane ka jinglehkai ha ka 28 tarik u Nailar da u Phadar Jivan Lakra, uba dei u kongsan ha katei ka sngi, da ka jingïadon lang kiwei kiwei ki Phadar bad Brother Salesian. Ka Don Bosco Technical School Shillong ka rah ïa ka nam lahduh ha ka football, bad ka Don Bosco Sports Academy ka la wan ba ar. Ha ka basketball pat ki samla kynthei bad shynrang jong ka Parish Mawlai ki la jop ïa ka SYM. Katba la dep sam ïa kine ki khusnam sha ki nongjop, la pynbna ruh ba kitei kiba jop kin mih ban ïalam khmat ïa ka province sha ka Inter Province Centenary Match kaban long ha u bnai Risaw 2022. Nga ai khublei ruh ïa ki organizers, SYM executive members, Miss Venetia, i Joint Secretary jong ka SYM, i Miss Pauline, i Educational Secretary, Miss Pasi, Joint Secretary jong ka Education. Bad kiwei kiwei kiba shu la don ha kane ka sngi, ki executive members jong ka SYM. Ïa lyngba ka jingtrei shitom jong ki ba ki la lah ban lum ki khun samla na jan bad na jngai. Nga shim kane ka por ban ai khublei ïa ki parish bapher bapher, ïa ki club bapher bapher ba la recognize da ka province jong ka SYM, Don Bosco Sports Academy, Technical School, bad kiwei kiwei de kiba la shim bynta ha kane ka jingïaid.